Kani hidega Akashwani Shillong ka khubor man puli di kasan li jana kimat bakongsan chogo khubor. Penjelan ke Sarkar India higi jing trekam ka Armed Forces Special Pass Act dah ndre benai ha Arunachal Pradesh bat Nagaland. Yo along the court ka University of Science and Technology Meghalaya USTM ha ka UNIHI bat ka BRICS Plus Universities Association. Yo khusnam kashnong kongthong East Khasi Hills District Meghalaya na ka Sarkar India ha ka jing rakhi ka World Tourism Day. But dakilang khot yet pat na po ubitar dawai yo inong pang evaluation dawai na civil hospital nong po. Kentu ka KSU ban tokit bat phak hangsi po ri ka jing sam dawai sa kinong pang. Ki khubor ki babniya. Ka Sarkar India kala penjelan su ikijing trikam ka Armed Forces Special Pass Act lani ke AFSPA AFSPA hakikat tu kat nigi benta jong ke jela Arunachal Pradesh bat Nagaland nadu ke sitarek ubnai risau mata usnem. Ka AFSPA kala trikam labun snem hakikat tu kat nigi district bat kithan jong ke police station ha Arunachal Pradesh bat Nagaland bat la penjelan ya ka hateng-hateng kat hadu menta. Lengba ka jing penbena ka tenat korbari jong Sarkar India kala ong ba ka Sarkar India kala penbena ya ka tirap Changlang bat Longding district jong jela Arunachal Pradesh bat ru kithan ki baha bapo ka jing khmi ka Namsai Mahadevpur bat Chowkham police station kum kithan ki badan ha ka jing bamsngan ni ki disturbed areas na ka bantahan ri benai ka bantri kam nadu ka sitari ubenai ubanwan Hanagalan ki jaka ki ba lasa penbena disturbed area kilong ka Dimapur, Newland, Chumoke Dima, Mon, Kipire, Noklak, Pek bat Peren district. Kuntup ya katukan ni kithan ha Kohima, Mokokchung, Longleng, Wokha bat Zunheboto district. Bat ka AFSPA ha kiti ki jaka kantri kam nakabantah ndri benai kaban sedang nadu kasitarik jong risau. Ka Association of Indian Universities AIU kala itu ek Skulba University of Science and Technology Meghalaya kata ka USTM kum ka founder member jong ka Indian Network for Internationalization of Higher Education kata ka INIHE kani ka jing itu jong ka USTM ka wandrung kat bat koi pat ka khubor babha haba ubogdan Voronovsky ubalang CEO jong ka BRICS Plus Universities Association ula khot sko baharu ya ka school ba USTM bania so akatiga sunjuk jong ki school ba kum ka founding university u chancellor jong ka USTM u Mabubul Haq ula ong ba kalong ka jing sarong ya ka school ba USTM ban yo long ka dukhot jong ka INIHE bat jong ka BRICS Plus Universities Association u chancellor ulo ong ba ka USTM kan kiu artet bat jam saprang ha ka banwan ra iki jinglong jingman ki berengkat bat ki school ba ki bapau ki badan hakaleng ka perthei ya ka World Tourism Day ka balong ka sngi kerpang ya ki kam jung kai perthei ka baju rakhi hasatla ka perthei la rakhi nin ka sngi bat ka phang pedeng jong ka jing rakhi ta usnem kalong tourism and green investment kakam jungok kai perthei kala yarap peniok kam ya ki million ngut ki brio ha ka perthei ka bala poi hadu uput ba ki don ru kiri ha ka perthei ki basani atli la ka yok ka kot ha ka kam jungok kai perthei katana tourism jong Sarkar India kala ai buram ya ka snong kong thong jong ka jela Meghalaya ka badan ha East Khasi Hills district jong ka jela ka bala bananam kum ka Whistling Village ni ka snong Siausur hakaba katanat korbari kala penkup buram ya ketiga senong da katak marnong hakathop best tourism village arajar arfulai ka jing yo jing itu jong ka senong kongthong kalong halor ka jinglong kerpang jong ka ha ka jingrwa yaube kabalong ka surkun ud ni sursiaw kabala ai kerteng bat hiar pateng naki kmi shaki khun Hakawi pat kaliang katanat tourism and travel management jong ka ICFA University Meghalaya Tura kalaraki ka World Tourism Day bat ikatayo Swachh Bharat Abhiyan daga jingpen ko ya ka ksat pelga bat kala penlong ru ya ka jingthung ding ha ka snong Balongre ha Southwest Garo Hills District kani ka khubor kawan shapi na ka Akashwani Shillong
Kasing kesamla puli ke jela ke Khasi Students Union nong po circle kala penpal ke jing lungo bat pen benai ke jing ma hadian ba iwe nong pang ibele shim dawai na civil hospital nong po ila shem ya kalengkhot yet pat hapo ubitor dawai uba ila yo na ketiga jaka ajing sumar nakaliang ka KSU nong po circle kala ikendu yo Dr. TS Mumin ubalang district medical and health officer jong ka civil hospital nong po bat pan jing pensyai na halor ka ni jing ja Susu ka KSU ka kentu ya DMHO ban shem mador ya ki sin jam ki badan kam ban penlong bat peniat ya ki jing tokit ki ba peniat halor ka jing don lengkhat yet pat hapo ka dawai ka KSU kala pha sangi sipo re ka jing ai dawai ki nong pang tat hadu balala ban penti kenai ka jing sengan halor kani nakaliang Dr. TS Mumin ulam menjur ban sange sipo re ke jing ai dawai skinong pang ki bawan sim dawai na civil hospital nong po tat hadu banda dep ya ke jing tokit kum ke jing buat renti ya ki kendon ka an ancient monuments and archaeological sites and remains kata ka AMASR Act Khandai Spasan Pupra ka National Monuments Authority NMA jong ka Tanat Culture jong Sarkar India kala penmi ke jing produk badon kam bad buat renti haba ai NOC ni haba ai jing bet bante yeng ha ki jaka ki ba la adong ni ki bala khang kat kum ki kendon ha ka thop centrally protected monument kata CPM ka AMASR Act ka mana bante yeng ni kinu ni jing tei ha ka jeli ka ba shispa meter na ka chaka ka badan ki jing tei nam jong ki men barim bat nalor kata sa ar spa meter na kata ka jeli ki CPM ki badan ha West Gentle Hills District ki kentup ya ka jing king mau ha amlarem ka jing king mau ha tlu umwi ha mau pod umau tho dorbriu hanartiang ka jing king kabalasna do mau ha sendai bat kiwi Menteri Ketenat Art and Culture jong Sarkar Meghalaya uba Paul Lungdo rengkat ke jing dan lang Menteri Ketenat Puli Putih urakam sangma nang resngi ula play ka yo dikot Shillong Book Fair arazar pulai ha usus utham auditorium State Central Library Shillong habakran ke jing lang play uba Paul Lungdo ula ai kublay ka National Book Trust India ka belawan rapat sa sisien ka yo dikot puli ha Shillong hadin newsnem bat lopen pau ye ke jing kermen bagi patba ka jela ken penhi embiang ye ke jing i ki jong ki ban puli kon uba pol lo kuntu gi samla puli ban penlien ban puli da ki kot ha ka jaka ban susania ki jing tho ki bayo lengba ka technology na ka daw ba ka dan ka jing sotenat bat ka jing ring jing mut ha ba puli da ka kot ka National Book Trust kan penpriang susu ye ka ni ka benta lengba ki mobile library ki lempung i pli jungmut apreng kinong tho kot bat kinong puli kaban long ka jungmut to yi pat ba bat kham tam ye ki samla puli katnat karep karyang jong Meghalaya nin kasi kala penlong ye ka workshop rengkat ka jung pen inam ha ka jung rakhi ye usnem kerpang na ka benta Ukrai ni ka International Year of Millets halor ka phang pedeng Ukrai na ka benta ka bam ka batay met bat la penlong ye ka lempung ha All Saints Hall haba ajeng keren hagati ka workshop kam exhibition ka kong isa wanda lalu ka balong ka secretary jong Ketenat Agriculture and Farmers Welfare kala ong ba hadin ka Green Revolution ka balong ka jing kira song haka kam rep ki pa nong rep kila paikmat bat minot haka bathong yu kuba bat yu ko kat bayu kraipan ubalong marrep ubalatip kum superfood bat ubam dadan kam sibun ka jing sumar benya kila listing bat ino syadin kakong lalu kalau kentui kinong rep ban hikai bat wat jeng tip halor kibor temet jong krai bat ru alor jing rep bat ba ya susu kakong lalu kalau ong ba ka sarkar ka persang ban penlong ya krai kum umar rep ubadan la ka jong kathong ne mission crop bat la kentui kinong sengkam bat kinong rep ban kenti ka kam rep krai ka ban long ka lat ban kenti ka yo ka kot ba ka kamai ka ji jong ki hagati kelempung ka kongsan kelapan ko buramru ya ki nong rep kerai hibana keleng gejela katu kani ka kubor kelakut kabelawan sepi na ka Akashvani Shillong